Naka khubor baka drone klayo ring dori chat brio hak riat hajan ka ksai wei sodong ha parking lot ka riat arliang umlai ka kunhun ka blai wa dik sijur ki nongon chuko kai prathei ki bari syukurim ki bla jar ngai na du ka arflai trek uchumang arja opsan hak tan sora kala lap ya ka Metïap shenrang ka bla potjur bat boy Skaiñ hak artrek uchli arja opsan ka kunhun ka blai wa kala syam ka te ka Metïap ka basabat ki chan ki cuti bat ampal la ban petikna la ka dein em chung shenrang bala ja bar ku kurim jung u ki bahyeng jung syukurim ki baja ki dangdan halanti hadu pelaj ni khubor ban lej kam ne pendikna la ka dei ni em ki bor ma justor ki her se kate ki chaka ban pelong ke jingit ne komban syukro ba jingchar ngai sijur ka jiwan kai honeymoon ki badai na indoor ke jila Madhya Pradesh kalawan ra ka chingsu khya ka bajor ka jila Meghalaya kamtam hadian bagi lat pathai khubor ki lakam bagi lom khasi ki dei ki bom shngan na ka menta ki nongwan chung kai Oh, iya, sini deh nak. Yang pro gitar lah, bang. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya